Nongim Kynton Ïamrai ban ai khublei Sphiaw Malokdrang. Ba Phiaw la support sna. Khublei shibun. Saprok 20 ngut subscriber ba la dap 20 subscriber. Bad na kular, na la kular video ba la dep. Jan da dap la 20 subscriber na upload uwei video serious setting sa mynta am game. Mynta na chna la sani video. Bad na kyrpad Sphiaw mu hadek ba kut bad bot mereng sani sa step ba batai bna. Nanat ban increase setting bad wat mut shisien la increase setting 100% da bait headshot da ji nang da lyngba bad jong practice bynjong. Jan da practice ji bad bynjong la ji ban one tap headshot. Step ba nyngkong ma sa mu mereng bad bot mereng katkum ba la batai. Wat o setting, pla o setting, scroll down, wat sa additional setting, am additional setting, pla sa accessibility, am accessibility ai sa vision. Am vision ai sa display size. Display size da ban ai ha XS ka mut X small. Back on. Jin da khia bak ha XS ka mut at nat jong tai 10 screen at nat jong speed jong o movement. Ka mut one small o display. Step ba ar. Wat o setting. Pla o setting. Scroll down. Pla o additional setting. Am additional setting pla o accessibility. Am accessibility wat sa physical. Am physical touch and hold delay. Donkam bak o touch and hold delay ha short. Mu sa ha room dwell timing. Donkam bak on large mouse cursor. Step ba lai. Pla o setting. Wat ha search setting. Thoh ha search setting. Thoh o pointer speed. Ñion ha pointer speed. Mu sa ha room pointer speed. Sa pointer speed donkam bak ha full. Tas okay. Enat jong bak full phiaw enat jong speed pointer. Na kyrmen ba pha sa bot sani sa step sa setting batai bna. Ma sa bot bad ma sa practice. Khublei shibun Sphiaw Prok ba la mu sani sa video. Hai chim klas ha next video. Sngewbha like, comment, subscribe.